Ya ro itrai. Hallelujah. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki kun samla kan tebat shenrang. Hakan ka por ba menta. Nga ong yipi. Nga yitu yipi. Ngan pensngau. Hapdeng jong pi. Jong kan ka por ka ba menta. Pek. Una usnam ubarim. Una usnam arajar arposan. Satang shibit. Ngilak kliap ye i. Bat ilak lek syabam jukot. Nginom ye kenduk syuk. Bat nginom syam syuk. Ya une usnam ubarim. Ya une usnam arajar arposan. Satang katu kat ni kenta. Ngilak poi hawai pat umau jam. Ya ka bangin jam. Ba pin yok pediang. Ba pin yok diang. Yauta usnam ubat thymmai. Yauta usnam uba arajar arpeun rel. Hakan kapor. Nga ongi piki long kpa. Nga ongi piki long kami. Nga ongi piki kon samla kan tebat shenrang. Way po way. Jong kan kapor. Kaba minta. On the pila jam. How no way pat mau jam. On the pila jam. How snem uba thymmai. On the pila jam. How no snem arajar arpeun rel. On the pila yok pediang. On the pila yok diang ya une snem uba thymmai. Une snem arajar arpeun rel. Haka GM ke jong pi kolong kpa. Haka GM jong pi kolong kami. Haka GM jong pi ko ki khot samla kan tebat shenrang. Pila perkat na em ya lagi. Pila puson na em. Yala ka jong ka GM. Pila bu thong na em. Pila don na em ka Trai. Pila don na em ka jingkot jingmot. Ka ai ka thong ka ba pi bu. Ban le. Ban mare thong. How no snem. Ubat thymmai. How no snem arajar arpeun rel. Pila perkat na em. Pila puson na em mila de. Ka ai ka thong ka jong pi. Ka ai ka thong ka jong e. How no snem. Ubat thymmai. How no snem arajar arpeun rel. Ya ka pin sayok pediang. Tengah ong ipi. Lada pi pimpat perkat. Lada pi pimpat puson. Lada pi pimpat butong ka GM jong pi. Hakan ka por nga kentu bat nga ya weri pi. Shimika rai. Shimika jingkut jingmot aka GM jong pi. Bu ka GM jong pi haka thong. Ban mare thong. Da ka ba rai, da ka ba kut jingmot. Rai kum ne ong house nem arajar arpeun rel. How no snem arajar arpeun rel. How no snem ubat thymmai. How no mau jam ubat thymmai ke bangan sajam. Ngarai. Bat ngakut jingmot. Ban syakriya utrai Jesus Christ. Shimikarai. Butong ka jingem jong pi. Shimikarai. Butong ka jingem jong pi. Kut jingmot. How no mau jam ubat thymmai ke bangan jam. How no snem ubat thymmai. How no snem arajar arpeun rel. Ngakut jingmot. Ngarai kot. Ngabu ka thong ka jonga. Ban syakri. Yo Trai. U Jesus Christ. Bau nong pen im nong suspa. Jonga ka jong pi. Rai. Kot jingmot. Ong ye ka man ka jong belai. Ye ka ta ka bau belai man ka jingen ka jonga. Ye ka ta ka bau belai kwa ka jingen jonga bangadai ban le. How no mau jam ubat thymmai. How no snap ubat thymmai. How no snap arajar arpeun rel. Ngan pen kongo ngan pen dam. Bat ngan lero ya kata ka bau belai kwa yang ngan lero ya kata ka man ka jong belai. How no snap arajar arpeun rel. Ngabu ka thong ngabu ka rai ngabu ka jingkot jingmat. Bu ka thong. Hallelujah. Haga GM ka jong fi. Ngan syakriya Trai. Ngan le ka mon ka jong Trai. Ngan i yo Trai. Ngan pen sngau bha yo belai. Ka GM ka joga. Ngan imbat belai. Ngan yai bat belai. Ka GM ka jonga ngan imbat belai ngan yai bat belai. Ka GM ka jonga ngan pen janai. Ka GM ka jonga ngan pen bha. Bat rai kut jingwat kene ka wai. Utrai jisong la syak stom na kabanta ka jonga.
bat ngaro ngan sya shitam naman tau Jesus Christ. Hallelujah. Kolong kpa, kolong kami, ko ki konsam la kan te bat shenrang. Shime ka rai nga ong ipi. Shime kot jingwat. Shime ka rai kot jingwat ka jingem ka jongpi. Ong anda nga jam. How de mau jam mo thymmai. How snem mo thymmai. Arajar ar penreo. Nganom le rai nga ka gospel. Nganom le rai nga ka gospel. Ngan trai sitam. Ngan le sitam, ngan im sitam, ngan sya sitam, naman tau try jangan Jesus Christ, yang mau Jesus keren, yang ayah pi, yang ibarat lang, uang kum ni, ngala ayah pi lah kajong kajiem, pi ayu pi ayah nga shisha, kadaya nga kalong kadaya pi. Kani ko mau Jesus keren ni, mau Jesus ong ni, mau Jesus ong ni pi, ula IT lah ni ke bantagan jangan kajong pi alor kading pna. Ni bede, kai, kibingila leh naman tau utrai uang, ngala ay lah kajong em, naman ta kajong pi ayu, pi ay yang oh, hallelujah, ngasengopat ka doa nut. Hallelujah. Ngal ay la ka jingem na kabanta ka jong pi ayu, pi ay nga. Shime ka rai, ka jingkot jingmot, bu ka thong, ha ka jingem ka jong pi. How no snem, ubat thymmai, how no snem, arajat ar pemriu, how no mau jam ubat thymmai. Bapin sajam kabangin sajam ngin butong angan yalap ega gospel ngan sya sitam naman tau try ngan sya sitam naman tau blay jangan jisu banana surat but ngan yalap ega gospel ngan yalap ega gospel bangan ngabenbu ka thong ka gm ka jongpi bu ka thong ha ka danat ka jongpi ha ka jimot ka jongpi ha ka gm ka jongpi ong how no mau jam ba thymmai ngan pen kalaba mod ke breu ngan pen kalaba mod ke breu ngan pen pai ki men sim ki ba kodor shakai hima ka jong try ni bu ka thong ngin job ki men sim ki ba kodor shakajing penem shakajing kalaba mod shakai hima ka jong try bu ka thong ha ka gm ka jong fi kaya pide ben le how no snem ubangin sayo pediang ba thymmai arajar arfen rea lad pi bu ka thong pin poy kata ka thong ba pi bu ha ka ta ka ba pi rai ha ka tau pi kot jingmat pi bu ka thong ban mare syakata pi poy syakata nga ong pi pet kene ka jingem ka jong pi kalong ka ba koridor shisha kani ka jingem jong pi kalong ka ba ramdor shisha kani ka jingem ka jong pi ka bo blayu don kam hado kata kani ka jingem ka jong pi ublay udah snow koridor udah snow ik bat udah ik hado kata ka jingem ka jong pi ublay bitim nem udah kain kor udah nyaw kor udah snow koridor ka jingem ka jong pi ko ka ik ka jong try henry ka jingem ka jong pi ngin but hong ngin rai ngin kot jingmot how no mau jam ubat thymmai ngin penjanai yala di ngin mare si jinjanai habangi mare si jinjanai ngin poi si jinjanai klam da artatian hallelujah unong penjanai ngai fidei unong yarap ngai fidei unong kersyani ngai fidei udah try jengi udah belai jengi ulang Jesus Christ hallelujah dengan ong ipi habangi bu ka thong ni poi ka jingjob ngap ngan puli pedeng jong pi ya ka tin ka jong try ka ba ong kom ne ka tin ka jong blai pila ban ya puli lang bat nga ka ne ka por ka ba mentah kata ka dai ka stupol apostol chikinong korin ka baningkong kendai kelenong ka khot ka ba ar pho sao so sin ong ipi korin ka baningkong kendai kelenong ka khot ka ba ar pho sao ki tin bagi kintin ki ba ong kom ne hato phim chu tiếp bagi ta ki ba ya phet ha ka jingiaphet thong ki ya phet ba roken Henry tang uwei updiang ya ka prash to ya phet kumta ba pin dup yo hallelujah oh jisu jonga blai jonga habanga ong pi habangi bu kata ka thong jong ka jingrai ka gm jong ban shakri oblai
ban le ka mon jong belai ban im bat belai ban yai bat belai ban pen sngau bahai yo trai ban i yo trai ban mane yo belai ban pen sngau bahai yo belai ban im bat belai ban yai bat belai ban trai sitom na ka gospel ban syak sitom na mentau jisu ni bu ka thong bangin om le rai ka gospel ukres ni bu ka thong ban job iki mensim syaka jing penem syaka jing kalabamot syaka hima ka joblai ngin wan rai gi mensim gi koridor syaka hima ka joblai bangin pen benai ke khubor dengan jing penem bagi break ni op diang jing penem bagi break ni op diang yo jisu ki break ni op diang yo mensim ko joblai ngin trai sitom kham de man thai kham de ngau thai naman ta ka hima ka joblai ni trai naman ta ka hima ka jong trai ni bu tong ni trai naman ta ka hima ka jong trai ni sha sitom naman ta ka jong trai Jesus Christ ni sha sitom naman ta ka kerteng ka jong trai Jesus Christ ni sha sitom naman ta ka jing penem naman ta ka hima ka jong trai habang ni bu tong ka GM ka jong hal ka jong pi ngin mare sha jing jamai ngin pen jamai yale ngin pen bahai yale ngin pen scam yale ka GM ka jong ka jong pi kan long ka jamai hakmat jong trai hakmat joblai hakmat jisu habang ibu ka thong habang ibu ka rai klempep wat artatin hau pi mare de ka page ka jing krau ka jong trai mare de ka page ka jing la ka jong belai mare de ka page syakata ka bo belai ula jap bat ngiro klam artatin ngiyok pediang ka jing job ka jong utrai ka bangila dan lupa ka jing job ka jong belai ka jing job ka jong jisu ka jing job jong konrat jeng ajong pi ya ka bangi ngila dan lupa haleluya habangi ya marek sikane ka jing bu thong ka jong ngi la bu ka thong pipi la bu ka thong habangi la bu ka thong ban marek sikane ngaong ye pi klam artatin what artatin what do jing kermen what bu kata jing sio du jing kermen what bu kata jing artatin kan mau kermen yai up kermen batu kermen pinyo priang ia kata pensiat pinyo priang ia kata ke pensiat ke prash now try Jesus Christ hallelujah hak kita ke job hak kita ke job hak tahu job uai kata ke prash kepensiat buram ke jengo haleluya rabashande oh yanda rabashande haleluya ke bible ke ong ngai pi to yai pet klam artatien pinyok pediang ke prash pinyok pediang ke pensiat ke bana utrai ke bana ubelai ke bana Jesus Christ haleluya ko ke long kpa ko ke long kami ko ke kon samla kan tebat shenrang ngaong ye pi pek unau snem barim satang shibet ulalek shabam jukot ya ka bangin om ya kenduk syui nginom syam syui bat ngin sayok pediang the way pat uta ubat thymmai usnam ubat thymmai usnam arajat arpun rew umau jam ubangin jam hau ta ubat thymmai pedi bandon ka thong pedi bandon ka rai bandon kata ka jingkon jim ka jingmut jingpi aga jingem jong pi ka aiba ka long ka ya pi ba pi rai pi de ban let am tau try bu ka thong na ka banta kai ke makan jam sim ke makan jam lai ka jingem jong pi bu ka thong ha ka jingem jong pi how na mau jam mo thymmai kai ke makan jam lai ke makan jam neng ke makan jam sim bu ka thong ka jingem jong pi lai ke makan jam lai ke makan jam sim ke makan jam neng ha ka jingem ka jong pi ken mau ko ke long kpa ke long kami ke kon samla kan ka khobor nga wan ro ban pen siao ban ya thu ban ong hapadeng jong pi angai pia sha skor ublen dikar khui fi ublen pendap daga jingkar khu ga jing em ga jong pi to ha ka por ba menta ngan dua ni menta ga jong pi ngan pendam ga jing dua ni menta ga jong pi pilak banya dua lang bat nga ka por naga jaka ga ba fidon ni dua lang ha ka por ba menta in dua minta jung pi kilong kepang in dua minta jung pi kilong keming in dua minta jung pi kon samla kan tai ba sherang ke hap ki baret wai po wai jong ke por ke basngap ke ba sha skor jong ke khobor ke bakanta ngan ker shan ya pi
ngan pandam ka jing duai ngan bu ka jing duai ni ka banta ka jopi ka ai ka pi rai ka ai ka pi kun jingwa ka ai ka thong ba pi bu how new mau jam bu thymmai arajar ar phan reu pin poi ka jing jap pin poi ka ta ka thong ba pi bu hallelujah tong ni duai mta jong pi Trai jisu nga duai ke long kpa ke long keme ki khon samla kan thebat chen rang ke hat ke beret ke basha skor ke basngap ene khobar ke jong me ya rap ki Trai isnaile me ki ablai ngau snaile me ki ko Trai e ke menam e no e ke menam e rang li ke menam e khon swet e ki ko Trai me ablai ko Trai men sumar ki Trai me ablai men yalam me ki ko Trai me ablai men kar shad e ki ko Trai men abai bo ki ablai men ai bor ki ko Trai men kar shan bor ki ko Trai jisu be oh Trai ka ai ka rai ka jung ki ai ka jing ko jing mat jung ki ai ko Trai ki shim ka pa ko blai jung ki bu ka thong ha ka jing em jung ki ha ba ki pediang ka ya ko Trai ban jam re mu snem ba thymmai arajar ar phan reu how ne mau jam ba thymmai Trai ha blai jung ha ba ki bu ka thong ko pa na ka ban ta ka buram ka jung me na man ta ko Trai ka hima jung me na man ta ka jing panen ka jung me na ka ban ta ka ai ka bahkan jam lagi bahkan jam sim na mentang gospel ka jomai ka jingam ka jongki Trai nga duai ka jingam rengkat jomai kan long ka jingam ka jongki ko Trai pen slek ki Trai kan shan pen ko bor ka jingam jongki Trai ya rap ki belai jisu isnai ki ko Trai ngau snai lam jisu ki penyo ki kamet ka bakia ka bakot ko Trai belai ki belai ka jingpang jing stam bara Trai jisu kindan ka jingka ka jome ka jingda ka jome ka jing sumar ka jome ka jing em jang ki ablai jonga ka beram nga ai sheme ablai ke jingok barong ai sheme kerteng jisu ngipan amen amen yaro I Trai nga ngek ne pedeng jong pi pila sheme ka rai pila sheme ka jing kot jing mot pila bu ka thong ka jing em jong pi ban le ai ni man tau Trai ha u ne mau jam ba thymmai ngin sai kendo hawe pat anda mun sim jong blai udang ai ki khobor ka banginang yo banwan bani kendo ipi leng ba kan ke YouTube channel khobor babak tin oblai oblen kar khoi ngi barok namata ka boram ga jang o hallelujah amen but amen